o kalong ga ma ko ki pai ba u chief minister pinsan kumno kana laring itong di retired kawan ra ka jing lut phut ani ka kran tipriu ka PPP ka la ta na du menno ka la ka jing tho wat pelut phut ye ka pisa pai ba ndrai na ma ki kwa menile persya ki thung sherman malakasngi katakan dia ka jing pelut phut ki konsultan na bar jong jela hagawai gawai ki department di bon ngot ki konsultan katakan dia ki pot keren tipriu weng langut ki ofsar subala ban pendapat ke pelatihan jong sorka kani tangga boj baniada ya lane ban penpulam ya kani ki tokit jong kalok kayutai ki kampamsa ko ki pai babe nama kata kadau ngenum senge tak halu pakai sorkar kan pendem ya kan ini jingere kan sini bangi kwa bawa pi ki paiba pintip syai lara ka sorkar tong bagala bantong kamla ban shuweng kumto ya kan ki officer namar kim dai riu kai ki riu don burong ki blale hot ya ka kam kat hadu pendala ban shat sheet yaki shan orang islam balang ka sorkar jela kam tuklar kini parok ki medan bentak kentuk ya kita ki bahi yang jong chi besar kidai ban syat hab syalong klar bat balai bamu ueng kita ki officer halor ka jing putha jong ka sarkar namar ka kum ka notification lani ka jing penbana pai ba la tho bakat kum ka instruction jong ka sarkar la weng ya kini ki langut ki official lani kita ki officer ki badai apa ka lokka yukta o ki pai babe nganong pi kadon ka jima ka bakrau namar la ka lokka yukta ka klan andai tangi minister upai ba ulaban ujor hau lokka yukta wati ki emeliru dan kam upai ba buntit bagan ni ka an kadi ka jong upai ba ulaban ni kendo yang ini ki nolam ya kita ki chairman di kinong kitka bi kita ki official jong lokka yukta ban pen snow ya kita ki kambansat lani ki jingla bombay jong ki syakri sarkar kentuk yang ini ki emily namar ka ko pi pai ba Koki pai babe amdan na pedeng giwe parti ki ban poa ba ka lokka yukta kan klain namar kadon ke jima ka bakrau rekum ki noilam ki belami syahmat banile persya ya ka bangsat ni kwa banong bangira kwa ban pintingna ba ka lokka yukta kadang dei banang klain nang ni syahmat dei namar tangi mi bangi ai ka jingtho syaka sarkar ba ka dei ban penrung biang yakini ki officer ki bakalaweng namar ke jingweng kalong ke jingweng ke bamdon nongrim kat usi minister umno banai yang nongrim go syai la syai tang namar hada baka ta palat ya ke jinglut ke jingset la da pikwa ban penduna ya ke jinglut ke jingset weng lo digini ki chairman baro ki bapletong hagi port weng lo digini konsultan baro ki bapletong nyen menjur ya kata ke jingong Nrei snobha wat mut ban penbi ini o kalong ke ka basnosi bagi kita ke badan ha ka por kum kita ki minister kum mushi minister ki pepo ya ka jing start ka jong pai ba ki undermine ya ka jing start jong pai ba ki mot bakat ka bagi grand bagi upai ba on ngai ngai upai ba on pni bam yinang ban pni fair hapdeng kata ke keren ke jong pi kapa piong bangi wengi gini lanjut ban pelat na ke jing keduk pisa bat ban petru ya ke jing thung sherman ke ban malla kasni nginang ban pinya per ko ki pat ba ya kita ki kintin jing keren kedai nam dai pai ba dai nomor kata kadau ni kwa ban mi nang ne syahmat od ni kwaru ban ya tho ya pi bangin ya nyenam kenrandin wala dan ke persyang ban pensu thu bagalayo pai ba ndringen lek na ka wei ka por syagoi por ski jaka hagan ga ri ga jingi ban pensu thu bangi don kam ban yo ya ga sinchar ka khalar ka bukut